Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan Ramangi hakerdog ying jongpi. Ki arli ki sang-sang partai ki betri lang hapo ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance. Ki bakan thop ya ka Hill State People's Democratic Party lembat ka People's Democratic Party. Haka khat santer ke Jembang Harjar Arpoi kila IT da kajing tho hau menteri rang ba ka jela ukandrat kongkal sangma ban pensngo hau halor ka jing dawa ka jongki ba ka Sarkar jela ka dewan pendam no mardor ya ka jing IT ban maramot ya kisan penriut ligi substation ki badan hakeleng ka jela Meghalaya syaka Broadcasting Engineer Consultants India Limited ka badai ka company ka badan hakasnong Noida jong ka jela Uttar Pradesh. Habai keren bakila pathai kubor Presiden jong PDF ba Bantai Dor Lingdo bat Presiden jong HSPDP ba KP Pangyang kila ong ba Sarkar ka dewan sngut ho syai ba ka jing IT ya kini ki substation sya kini ka company ka banabar ka jela kan keta apat ya ka yok kam ka yok jam ka jong ki samla ki belanang lastat ha kini ka jela bat ha ka ju opor kan keta ru wat ya ka jing sngo jong ki pat ba nong snong ka jela ki bela dep pen pa lupa ya ka jing persya Shwa bagi Sarkar kan IT syakini ke company. Parti PDF. Aku juga por pemerintah ke bedan lang ni ka MD government. Ban ya kerana nam wedai ka jing mafi na pos por wedai berka MECL tai. Wedai berka ni ka jing IY ni ki substation pok bisel company. Ti ngiwan banyak dulu siam na kata ka pentah ban persoalan nomor ba ni ba kamlong ka yai bayar nanti kat kum ka jinglong jingman kat kum ka rukom tingi ba kadon ka ai ka bam internet tete na ta daw ngi wan bon keren bat ban pasngo su bai dei na benta ka ni ka benta ka ba ni na ka parti ni peni ba abang i ba kadon ka ni ka jinget te ka ba ki keren lo mo kam tam na ka yang gi nong sang snong ba ju ni sen balang ru tingi na ka yang tungi pasngo nomor mangi om dalong community baba Kiban na mabiyan sa buksya naipat ya syakmat yan nagagam ikan kampat tinakaliang jong jimustaru wamba ya kan benta wam unsa le badan kampon sakot ingin nakaliang ka minister ban pensngok ban ya kran bai bade ba ni benta ngi ong ya kata ingin nakaliang jong pensngok ya kata bade ban sangya no si sundan chwa apa do bangindai syai lang baro man ngir ngim syai nakaliang jong ngim itu itaw kadon ka kerum keram ni dede na takadaw ni pensngok tinakaliang jong uru wong ban sakot kerki no yang ingin minister lang try ke political party ke baydon lang ban pensyahe lo tani benta ba ngin nakaliang jong ingi di man ko ba pesengya no shwa nakaliang jong ke UDP ngila i kata ba nakaliang ke jong yung idol ka jong benta hi ko fi ba ngi kwa hi ke baro ba kanu ya bay ya denti dere na ta daw ipun sngol ke bangidon nakaliang jong imata singi la pun sngol yu lai kan cha tin rai ong fi we dei bat ka jing thung yo chetri ko Chief Engineer rumah fi tu beri kowe kemat mengelak pensau mentan di kani ruang sa khot pensai lang ni boro bidi bon ni mentan ni om baba bu swa nai pan leng ai ko mentan ko mangi iba kani kalong ke ka ba kata teman dia ka kontra kam jong misian kalor kini jinglong jingman rena kaliang jong uang poi uang ba ada fisngoi kata fi iba ka don ka jimbam ya be ya ti kontra kam tre jam kata jing khian kaliang jong penbe ni ke boro hari pensai ni jing e boro ki ba kumbalong mamanta nakaliang smart meter ng iyong ba ikwa banyo yung syay bakang pagkakandian mang yung suto bat kadon kajing kalong kajing kentho bat kajing kran wa kajing pentri kami yung smart meter bukum bagi iyong manle pilot project sa po iskasir mo tinakaliang jong irong iyong bang pasyay kani ban ikwa ban baik pa ti kani bentar unsa khot ban baik ban kran pa ni ikwa ban syai unsur le ke chakmat lamba syai lamda yang baik lambat ngi bedon lang nomor gadi kata ingin usok sunong kata baik ba sunong apa jela jo kum ka party hi hoi don minister aji syangi kwa bani kren yang internally na kaliang jong minister jongi bat ka kabinet jong chief minister tre nomor ba kadon pada hak ni sing yu iya ka media ba la IT ya kini syagawai ni company ka bang tip kum kata ka BE CIL kepada Noida Uttar Pradesh company ke ba Shabad ni jalan ke jungi
Te kumbangi kum ka party ngi trelang ha ni ka sarkar ka long halot ni norim bangi nom compromise play ki kam ki ba ngi da manifesto to party tingi I ba kane ke jing ai ya kane ka kam on opso si kane sha company sha ba kalong persya ya ke bangi ki traijala ki krishno ke ba kanu kanu ka source of natural resources ka ba don ka state ke jogi kalong ba kare ka opportunity na ka banta ki kun samla jongka jala ka jogi ki ba ngangi ki long qualify enough ban tray ka kam ke na kata kadau ngi I ku ba kila ai hang ni ba minister tena ka deng jogi ni la dawa ban ni kerpat in sarkar ba ka de ban relook but revoke ya ka order ka ban Asia tega company PEICL tak ri ko bai ka ba ar pa de ka jingi dei bat kene ka special tariff ka ba ke MECL kayate bat kini ki Berhad Industries Association tengu I ham to ba kene ka lawan rai ka jing unong ka khrau ha ba man shuang I kaladon ki jing thu ban pen ki we kene ka dor jong kene ka company jong kene ka power energy na kan riu tingkan riu pho paisa shaka khandai tingkan riu pho paisa dai rengi I pada hagini ki bnai bla dem kala pan here shu ya ka dor ka balau de ban pen kim na kan riu tingka shaka sauting ka tap te ni I hang to ba shibnai ka jing du kala long de ki crore ka bala kta ya ka revenue jong ka MECL te halor kani ni dawasai ko ni le kren lu yusi mister ba ya kani benta is ai ha ka ban khmi den ba kani ka independent inquiry ten rei ni stress pada rubah ka ju ka por ba government ka nang khmi ya kani ka kam ba ka nang penbai nang ba ka nam don ka ji nong ya ka jala ka ju le ba ni sia nang tangi don ka benta ka ba kum ka party ni le kren sai ru ya kani ka jing tu dan ka jing lai ka lai ka board jong ka power hapo Berhad industries area kala belong kum ha umyam bat we ki jaka bat kane ka jing light jong ka boarding ka ba kampoi shakre bini ka state ka long rakis crore bat crore ko kane ka shimna de ngi I ba kani hoj na ka liang u CMD ngi I bola pha ban tho ya ka ka ban don ka inquiry lo ka kam independent inquiry sai na ka jong party ru ngi ban su ba ya gani ka kam de ban sim ba kan long serious ru kata kata na marba lesi kan nom de ba jia tang manta ha gini ki sim nai ha ki system astem kala pan jia na du ki sansnem ki sibosem chu te halor ka de ka bantaru balar ka inquiry kan de ya ka patan kam kan long ba ka de ban sim ya ka jing satu ya ka lai lene ke jing berangkam bakla da manure laga de na pok lene na bar la bang long ki industry lene la ban long ki we ban tip na pok ka MECL berkhoi te baya kane de ban don ka jing wat to kit ka shai ma ya ka jing du jong ka ban na ki snem ba menta ha ki snem la de bangi lengi ko apa ka party ka de ban don ka inquiry na ka banta ka ki anomalies jong ka de ka MECL kepada umri tang mentah kalau bandong nukas sedikit mencuak kemudian nukas nem arjar sepo kat wei terhadu keneka arjar aku baik di kenang ban lablut ya kicing kenang lablut ya kicing bakla kenang lablut ya kicing tahu jong kicing kenung kenram balarasim manu badan bentah kicing ben kulmar ini kicing le kulmar ini kicing le bian ai baka ai kan le wadan kam lar ke yano kade bat sim be jala kam kay assurance jong chief na minister kaliang chief minister istrat ba ila bana ka don kini independent inquiry tas tang kan get notify ya ka ya ki members kan hang tu ya ki terms of reference te loilan yong ban penbiang kita ban dalam biang kita ki ya ki term of reference bat ya Kibriu kepada bentuk nak kita kuat. Kalau ini kita bentar berkat, kumpa baru political parties, kamtam UDP, kalau ya syakmat lukas nam, nang teki NGOs,
bat kumzu bat kui gibe bai gini bat koi kan ai ha kan ka independent guri bat mishat ni alo kata bat halong siksa kan no koi